kubor nagaslem jong unongsan hima. Setelah yang kata jing ni atau video pi kot it ilok jong ma. Balik pi kot kumtu ya keti kuri macam berapa video. Tu se ie juga nak Snap si oh sam se ie juga. Kakwai dokha. Kalong shisha ka kubor ka ba ay man siya miki way pat kilong giang. Namaru way urang ba o bagarteng ba shasta thank you. Umjukin hit ni krendom mela ka jong ka kurem ka kong esbina karbuki. Hinray ujukren ka ktien ka ba jai jai. Da ka ba penan kam ya ka kentien ngap se iet dada ka komle bakla. Ka daulen nong mahir ni nong mahir island. Ka bahabyan umsning ter do 0 point ka day ka bahab ha umsning constituency Riboy district. Kala sedang pau pertai ha ki kam jong okai pertai. Namar ka jing sapriang ka video jong kini ki arngot shikurem ki basyang basa ha kani ka jaka. Namar ka jing iet jong ki. Man poya kani ka jaka sa jong ki arngot shikurem ha daulen nong mahir habya da ka ling na nong diengan kumba 10 kilometer hapdeng ka ka bala tuit na damsat ka bala dep sunboarding. Kani ka jaka jong okai pertai kala sedang na do usnam arajar khat khandai. Hadian uba Shasta lalit ka sya sora dauki maulenong bala yuak mansim ni parlok mansna kum ka jaka jungok kai namar ka jing itanat kani ka jaka hanong mahir namar ka jingdan kani ka wa ka bahe ka badan hadu santli ki daulenong Kublai pi barok ki pajba ku baju kersannya kersan ka jungi menta ni mut banlek shanong mahir resort ke badai ka we ka jaka bagi beri barok ki ithulot nam ta banwan kai pangat ne iya kene ka jaka ni habiat lang bakane ka wa bung ke bawan napo damsai kadai ka wa ka bala ka ka bala ketat na jaka ba san ya kalai ni ka boarding makane mutang la yat nang ne ka wa ku ba 10 kilometer e ban poy ha ni mahir habaw nong thok khubor na shalong la poy shanong mahir la sngo thu ka long shisha ka ba pangat na mar ki dan ki ding sal la thong di sintiu ka jaka sa pangat ka bala shna di ki siet ber ka jaka bam khana kabla pen kre kerpang haba shong ha ka ding ka long shisha ka ba pengat namar habreng jong ka ladan ki dolonong ki badan ki ding ki sit bat ka jingpa ka ba song tenat jong ki sem ki do ka ba long shisha ka ba kenja uba shasta la batai balai bo hab ban ong ngap se iet jala ka kurem namar kwa ban ken hit ni grandom mela ka jong ka kurem yo ka thut ni ka mong no tang namar ka jingkran ka jong hlei da ka jingkran iet ka penong ya ka kurem ba ka nom mong haba ukran ya ka wat lada ka bakla ru ula ong ru balada ukren khor ne kren to men wat kibriu kim sngo tenat ban pe jau hendai lada ukren di ktien ki ba jam ka penong li kibriu bikin sngo tenat action mulai ma ba mulai sikong dah tenat pit kamera lawan ni lawan no kawangi pi nawan ni ira bi plan to ya kira lo playa oh plan dan plasuk lo bagaimana nakam terus ni kakwai dokha kublai pi barok ki pajba ki baju kersan ya ka channel kejongi unong sanhima tementang ilawan adu shlong benwan poi ha du hane hanong mahir island resort tinggal iat lang bada ka nang tinda nong dingan ila syong nakaling kumba 10 kilometer angkat unong kingling ubas sotenat ba ya ka bang ila poisok poisan habang iat nang tinda nakaling is ka kumbalat hakwai ka pertai pangat ba sotenat kublai shibun ba piru kumjuk kulesi ini kublai ya kedut pi naslembang ikwa benwan hang ne ha jaka jong pi tementang ila poi kajuan jong piru ngi song tenat ngi song kemen hoi ma pila ai boy la ai mensim Hoi. tam ngi benang yebit Hoi. rekat no ngi sedap de kajing kemen ipo samrfi kajing wan ai mensim kajung pi kena ka gaita ba pi bu mentah ne kedai nam tawa pintem miladena kedai namar ba pi bentem ya no kani ke ketar ngabut nam tak kinang wan ki Hoi. parlok ki bajan mena jangai Hoi. kitu ki banang bentem ban pot ki sno tenat sotenat ngabo iya kani ketar pi penitu soil de mentah so pengine ke jingkran jong abat pi
Pipen itu ya kerteng jong pi kerteng kumno. Kerteng jonga kalong bapora iba star feel thank you. Iba star thank you. Piden e kisnong. Asnang jonga nang ni nanong mahir. Nong mahir. Lakha la he la san jonga hanong mahir. Ngi iba pi tem ha bar ilok ikurem jong pi. I kerteng kumno ti ikurem jong pi. I lok jong S bina. SB na. Karbuki. Karbuki mo. Ti pisu ya thu yang i long kane ka jaka ka resort mo. Kane ka jaka songkai pangat. Pi thu le mengi nadu meno pi sedang ban penitnat kumne ya kane ka jaka. Ya kani ka jaka nadu ba teng ali syang kum tu. Sekiwe ka jaka kum sya sora syadauki maulen nang kum ta ter. Hoi. Te ngai i baki perlok ki jonga banajan banajangai ki ai mensim. Hoi. Ki ai bot ke ibor. Baka ba thank you ka jaka ka jong pi ka ba iternat. Hoi. Seng no kum gini ki jat kam. Hoi. Te ngang nong kom no king perlok ngam den lap ngam den lenti ben steng ban pen bha kum kita torusim ban jongok kai perthai. Te suki ngas sedang hawa arjar khat khandai. Aja kandai mo. Ha. Tinggal sedang kam tu ngile sa perkhat bersilok kumno benyale na ibor ibarit Hoi. nyale suki kin. Haduk mata kadang sak kum ni. No kung e pi sedang dak e kijaj ba pi sedang ban internet ikne ka jaka. Kini nakong nang sap ni thong ni ki plang. Thong ki plang. Isna kini ki jing sik malu mala. Hoi. Tem ta kini jing sik la don kum balai snam i ai. Hoi. Tai ki la sang jot. Hoi. Katai ki jing tu jingi bania pitkai ni kapung. Pikai kepung mo. Kani kepung kebadan hang ne ha plau jo kani ka resort jong pi. Kani kepung ke bawana e kani ka Kani kapung badan hang ni kawan batam na kadam sat. Jadi dalam site. Ha. Ni le ban pai stay mana pikir. Ti hang ni ru ki penmi ya kading elektrik. Oh. Anda kalau dapat minyak keding elektrik kemudian ke Batam mo. Hai. Ke kentat kan. Kan tai na Nanti na nak padam sat. Nang ta ka pentut hang ne. Ka betut ki den hang ni kan. Kasakut hang ne ka ne kanang tut. Kadang ya chu syapo. Saya kan ya. Syapo tiga kaskan powerhouse syapo. Oh, mo citero don biang. Kadang dan biang kapung. Te pi thule mengi nadu arja ka kendai bila sedang ban sinai kan ne. Te kumno kitores kitip ba pi la sedang ban don ka resort hang ne. Kumno kitores pi jokai pa. Kitore si kitip hang ne nakong syap idon ni napo riboy news mo ang na. Na riboy jongi ki lek makiken. Penyek saprang makiken. Te nang ta ni sa gen barfun. Karte ki sa tip. Te kumno ban wan nang te ban wan kitores ban wan hang ne kiat na ke na. Dak e kin ya. Kitoris ki banang ni ki ya dakiling kendah. Oh, dah kiling mo. Ha, jingi abuk kini kiling ni labuk capacity besang kini kumban reungut ne nyongut. Hoi. Te rangkat kini ke live cekap. I pendang iki, Hoi. i penpong iki, kena makan los safe iki kan. Dak ja kumno dah hap kumno ro ka safe iki kan. Ngala ke menjarap iki ban kumno ban. Pi pinang ha ban jengi. Ni sine tingi nang. Enang dah kan nang jengi te mumlong. Kini ki bawan nang ne na tores ki wan keleng na ki jaka ki basa wan kai hang ne jaka jompi. Hang ni ki bawan kai ki na kamsa jengai na Israel ki lawan. Oh na Israel ron. Germany ki lapoi. Oh zaman iro. Ki lawan. Tak kemut Na ki. Guwahati ki lawan, na Assam. Te Sara ki wan. Na Jawa ki lawan. Ter keleng. Na Shillong ki lawan. Kum tu ya. Ki wan hang ne ki wan teman chongkai hang ne ki wan liu na ban liu ban saro don ban jaka saro. Ka jika sar ni don. Hoi. Te ki wan ban yeshet ki wa ban yeshet. Hoi. Ki kiu ki pliang ki dingyap ka na dong syong penbiang mangi. Hoi. Ki si nu takabai luk san jungi kan. Ka syong lai spa marwe. Kas pa marwe. Ha. Mud baik sa pa de no hang ne. Ka bai sa kalong si ajar kuai karum. Koi karum mo. Dapat tia nrimo ro si ajar. Dapat tia armo ro si ajar. Sa marwe ro seja. Marwe ro si ajar. Te ki bun buat basa hang ne. Samet. Ki don hi matagi kita yo kila don hi kum arphor phaungot. Te kalong kumno pisngo kumno kasung im pisnai kene ka tores. Hang ne ka resort hang ne pisngo im. Dapat mata sulong hi ka bai kalaj hi bai nong singi. Teng hi ka mai tu si ajar arajar. Pi pe hi ya kene ka jakane pi bu no trero ne. Ngi dan kinong tray mulu mala. Ibu. Te menta pi ya thule mengi kerta ka jong pi dan kat no pi la. Dan hang ne kerta jong pi. Kata jo nga lakai nga hau sia rupun yo. Re punya. Te pi sabet berchiang ne. Ha bersih. Te ki kene ka jaka ka dei try jong pi simat ne jong government ne jong snong ne. Em gani jungi simak. Jong ilok. Jong pi kan. To setanat ya ta ka kubor ka jong pi. Te hadin ka aja ka kandai pi ong ba ka ubnai ayu ba khambun ba ki breu ki ban kai hang ne jaka jong pi. Ki ba kampun hi ki dei benai telang hi. Mai telang. Benai telang. Ki wan pang song kai hang ne. Songkai ni ha ki songkai ki samit teng kam tu ki ya samit ki shet ki bam ki ra ki bam najong ki tiar pendang mi ki trai. Bahkan kusuk iki nangwan. Oh, Kamu gen ra nang ti ki dingyap.
ki kiu ki pliang ka ki jenjar Kebun kebun chat ni kira tang ke ai. kira pang ki marbam jengki Oh taman bangki chat hi ka la biang. la biang ki ding yap ka la biang ki Hoi. kiu ki pliang ka la biang Hoi. na pensuk ya kinang wan Ti hang ni ka gitar ka ba phi pila slam ban tem kum kini ne phi sunang taman ta la bu ne ka rikson. em kan in kelas lem na tu arja kat khandai Arjah na khandai. berasang pli tengah labu ni kini To. Meneng la tem ne tengi ko ban tem yang mentatang ban pensutunat ya kipat ba ki bapet ya kan ya jing kran ke jonga bat phi. Ti ki jing roi ba phi kam sunat ma ba phi set tem. Ti bat i lok phi ong ba hang i sen ba phi la tem kai tar lang bat i. Phi set tem lang bat i korem ban kasngi. ya saya tem him tu pa bayo por Oh, ini yang ya tem yar ki melan kum tu kan Oh ya tem lang tu. hai teng abang ya por ya sang thaj long penjat thaj muk jimut jing perkat ni tem na de gitar marka we ni ya ban Oh ilok roi nang matem. ya nang mulu malah Kum ki jing roi ba phi set tem bat i korem ju phi. teng irwai ilok janga nang tem nga Oh ta. dan ke badai dan ke bamdai dan ke bayhap dan ke bamhap Lo phi tem ya tar jing roi hak kapor ba. Hak kapor cermet ne, kapor mesngi ne. tu kan dan akan ke por bangi yo por Hmm. tali ilaya dep sum dep saj ilai Hoi. sang pangat ilai bam kuai jadi secret teng Hoi. si melen kan Tiki pisat tem bawan kitores pisat tem maju ki. itu ngan de tong nok penseng aja ki Oh. nang tit sang karya tu Hmm. ne ki nang ia thap kuti kum tu Hmm. tamak pensusit ya ki kan Setelah jak ta jing ni iya to video pi kot it ilok jong no. Beli pi kot kum tu ya keti kuring majang apa pi. To se iya juga nak. sengap si Oh sam se iya. Coba tai kinde tu genten ngap se iya beli pi pau. Tadu ka viral ka video jong pi. Asa priang lut barok ibreu iya to video jong pi. Kapan setenat na amdai oba ka di kapan setenat ya pi. balai ba ngong sengap si ilok Hoi. namar ngadon kam sim shwa bangan keren ni Hoi. ngam kuat ban keren tomet dan ne ban keren sarang Oh. kat ita i ong nam madam dan ne Hoi. ilok jong no dengan shwa bangan keren ngada perkat kan Perkat. sengap si Sam se iya. Mula dah baklaro yung bes ngap se iya. sengap si Ah. telanya keren dengan keren ka ba kam long khor kamut ngen ba pet ni ka long ka ta nim sim jangaro Mun yati ya ilok ro ki pendom ki pensusi ya iro. ha Pada keren kum ta. sengap si kamut Sengap si. long ka ta te so jemut kan tapi yang tin khor kamut ka lakta kan akin nok play ro ka lakta bat sengi ro lakta bat selok jangaro ka lakta tikam so ba Kamu kan katu kan tin bap sab sikit ngamut sutu bap pim juga dam ilok. Pim pa juga dam ilok. jemut ka long ka tai Oh. jemut ka long ka tai Mut pilong hane pidan hane kum pidan ha kari ba basetnat ba. Dan pilong kum ta. Mut pim dan jing dam pim dan ega. Jing susi. kadon ka ji idam ten Hateng. tamal long idam kan yaklat no kan ndai ban ye chui idam sa Dam sa. Setenat. Setenat ini ke kubar ke PPE kan kubar ba. PPE ada kubar ke basetnat. Tabai ti mun kemi jung film dan. Ujan kita lawan. Misawan sibet. tu ko Otong ni sekarang sibet kan jong ma. Ano Dikran ni? mo. Nemar ba ngila yat pakai jikran jang awat pi. Te mene pi la pingai pi songling mene ya ngila po samangi. Pi songling pi wan aim. i tilak janga iwan ye wartan iwan don kamartan Hoi. Oh, te pi pan. ngata ngawan na kajing turai Menta pi sang ne, menta pi piap songling kabam kadi kitiar kimar pi hap kit na ikit na kiling hi Kit na kiling bai. ha Cuma ta duna kamelu, duna ka sini pile ko mare. ngila bu begitu kan misim nang tu ini ya sim kalian wat kalian tu kan Hoi. tinggal bu hi ban pendap sitayo ya kan kitiar Hoi. kum ki piat kum ki fan kum ki pniang kum sini kum ki binjan don kam kan Hoi. ngila bu sitayo ban pendap kan Kade. ada kayo ke badai sitayo ko li tit biang Ti kani kejaka nomor ba dalam ba sebut dah jurus ba. Kumno pin kitores kinwan kumno. Maki sona galing. Kitores kin le kumno ki. ladai hakapor ban slap ki hap sange suah Oh. hakapor syang lingam tu bandau slap ul arang no la sange no ni saya mi dan kerjaka saya kit no kan yakit Sakit ama. Hakapol yor ki bon kang na. ngamla ban batai don ki wan don ki bamwan teng tu haka sisngi au steo dan license sabsen ki wan kum tu sangut spongut tu kai Kumta mo. Ti kani kejaka kadai ngai ki bon pa kitores ki jaka chuna. Ki bon ki basna kum kini hang na. Ne tang hang na. hang ni kelami mata kum bas potli ai Sepotli ai ki ban. Alami, hang. Mula jajong ki try. hala ji jong kitrai Ta kamot long kum ki ai kita ki sna kum ki ai ki jaka sahi ne jaka pet kai. kata kum kila ale kum bamut nga kum ni Hmm. ki snai tu yeng sa ki ba kam pla Hoi. kum tangi la Oh. along competition no kan manta Oh.
แต่นังกล้องนังชัดเดมั้งให้บาสตังอาจจะกันได้แต่กีฬามีกายโยก็ฮัดกีฬาญี่ปุ่นกัน Hoi. เวรุอีบังเวรุอินเทอร์เน็ตตัวกีชิมไว้กิจการsedang sebentar Menteri mo. Tanda labon kumne kalong kumno kadang sengan kadang kahip penhiar ya pina kadang pensengan su ya ki nawan kai. kata kasyang hakin ang wan hangno ke baki sno tenat Hoi. nga ngam bisni lani nga nganom dom kasyang haki subu kadukan jan indukan sya hangno baki sno kilek bam hangta Hoi. kita ginawan ro hangno bikam ston kilek hangta ngimna ban penbori ki mo Kadai. Ti kani kejaka kani ko patan hangne da por liur kan dap ne hangne jero. hangne kam dam Kan long bi kumne hi. ulam kum ne Kanum en daslap kum no kum kam tang benduk kamisin ta kala ban kiu sakan diam Ona du mission. ha duduk Mar teng ki ong bagada teng don per em. ha Por liur so wan kaliur ketika dam karangat. Mo teng ka terkong no. teng ha Ti hangne pade ka long kumne per em. kani kadan hi ba kum ne teng kayar teng ka kiu Kamba kam jurngat. kam jujur ngat kadang yar yes kumba life of food sport Kani ka kalong bandi ne kalong mansum ban ne kumno. ni na chane tingla bandi ngla ban som Oh bandi ulong kani ko. di Ka khoi ba. yang ya jing sebun mesin jung briu kan Ini ki delonong, si batalam ini ki delonong. Kini ki delonong di jaka jong no. kini ke dalam nang badan hang ne ke jong ke forest ke barman Dan kumbakat no teli kini ki delonong ki badan hane padang jokane ka wa kapung. ada nak le baba sautelin dai sandai santeli hidan Ha kini ki delonong ki don ki don kisim. hani tang kisin ki merat rit kum tu Kisah ban lai kai hati ha klau pok klau. poklau ki sa ben lek tam de menia pom ding de menia litu ding kum ta kan habang sangkai ni lek blem sa Oh song kai teng. sangkai ya Kisah lai kai te. ni sai lek Ki tores kisah jong kai ne. li khasot ki kon ki ti kum tu wat sentiu kum tu Utama. Kani keceka kani ka ba ngim pada benar re hadin bela ma phila stama phi. Kita sedang phi kai ka jingkar pat ka jong phi ya ki ba ki pat poi na marba. Bila sekiting ban songling ne kai ka jingkar pat ka jong phi na marba hang ne kai ka ban sengan. Ban long sengan ne ki tores ban wan hang ne. nak liang jong kum ni ba tang khiu nak ki khot ik mo ba tang khiu ti show ko wan ki tore sang ni ka jaka nga la maham ni ki nga sneng ni ki show ba ken kiu naran ke shakiling Hoi. ti hang tu ong ki capacity ban kit rangut kit on ringut ngene sangut kum ki kum ling kan Hoi hoi. ti hang ta nga ya dai ki na ki live jacket ngong mele re kong mele baba na magidong ki live jacket hong gine kan siu yu pi pen singan yu pi Muda kelon dak. dak lo ni re family Da per bes dorong mah. ha pe be hejong ta kata ki jing da jong ya ki kan satang kitu gi bang tre ta ngam la ben tip kan Kani keceka ba phila le kalong kadelang ba ka jingrap gorman ne phila da ka jinglut na ka plala jong. kani nanduk bangas dang na pla lejong dan jing rap ngana government Piklam pan jingrap ina gorman. kan Oh hari kumtama. Kini kisente ba pitong kisente yu kini ki. kini sente bangas tong pen internet Pitanat na. ya kani kamar Kini kiding ka ba kini ding yu kini. kini kiri ding ila dan lajak subject kini Kiding yu. kiding ba kini kiding sal me ki ang Hoi. hakten nang wai makresal bo ngi shub hoy sene dingan Dengan mah. ha ki bun jai jai ding ni kidan Kedai mah. ti kini kini kumi sok pan tu sok ping ya la sok Hoi. Kini ki basongkai na kuno kini kisik ba pi. kite ha ki basangkai ipet kai ki sendor tu kan Kumtama ki pi pen pengat ya kini. Ki terus ki wan hang ne ki ong kuno bar ki thab ki pai ki pen pau kuno pi. Ki ong kuno. don gitu ki bang sengatan ba pi la don bak kini ka jaka Hoi. don ki bang ani bleu la karku kerpang ye pi Hoi. don ki bang komta te don ki bang kren ru Oh ta. ha don ki wayar ho bale set don teng ki ba penrem ru Oh kumtama. serbuk kan jadi hajeng long briu te pi internet le sangangam internet Dai. kalau siang jak briu kan Dai. Ta. Te kulo sibun ya kene ke jingi keren ke jonga bat pi tengin ngej kam bang yes teng kedu biang. Ngisawan biang banyak kedu bat pi kena matakan makin tiu ya kene kam ju kai perthai. Berkalong syak jaka ke pengat. Kina betul paling susi ngi setu wan hane kalong penjat haj mah. ada ba Te kulo sibun ba thank you. ba thank you Ngin sedang ya kedu biang bat pi. Ngej kam ba pindang kuboong pi PH si korem te ngis kem pada wan biang season ro ngin yu biang ni korem ju pi keren ngin ni kedu biang bat pi sa season kadai te git bagi pi ben nang sat nang klain mo tapi ro kum ju hoi sana ya le suk le san pi mi sai na ya klan mo ubleu na karku do ifi hakisi ki benang wan hoi ta mo ta kayin kesem jong pi barok kawai mo ba tikani ai jemut jong pi kalong pesotanat ngam ba sosi ringa song komen ngam sotanat hoi jeng ai mesem jong pi
pi ai bot pi ai mesin to ni na ya sakmat hakikat ni jong pi thang khiu nam ta ba ka jing tip ki pa ba ling ba number phone ken te PI nomor phone we bakin kontak pi we nomor phone ju pi ten nan ai ken to pen tip mentang ne number phone jong iba thang khiu pra sau i we sau pra non nhiều ar kan dai ong biang sisen pra sau i we sau pra non nhiều ar kan dai ar kan dai tu nan bakut to dia nang ta pen sa phone ni nomor la pi ko nang ne kule sibun kule sibun tingin pen kono ene jikran jong abat pi te kule sibun baro pa ba ki ba pe ka channel ka jongi nong san hima dangi kersan ka channel jongi ber kum juro kitu be ie ka channel jongi pida pi ko ban ka hang ne yat lang bana umsning kan sa 0 point kalau kumba kan kilometer na umsning shane nam sing sing adan kumba khasan kan kilometer ka jangai kam na jangai than na shalong te philap ban ka hang ne kan long sha ka pen pengat ke jabeng ke jong pi lada pi na pedeng ji susi na la philap thaj ben tari kan kam philap ban kai bat iba ban shong ja thajang na kerpang ye pi ni samara pa di kubor ba phla ban man ka sing kule sibun lai bang to ikong pun kerteng kum ikong Sabina mo Sabina Kenya Ya. Kumtung ilawan ban ya kedu ya ki arngut kisi kureu kalau sapang ya ke jingi ki arngut ya kene kecaka ke bagi kuat ke nong mahir nong idap jung satuman bangin poe hang ne ya ke bangin nyaj leng bakane ko wa leng bakan jingrap jung nong kingling bet ko ni bangin jam na ka wei nasrok syang ne kecaka kalong syak pengat balada kino ino ba kuat ban kai hang ne kalong syak penjat hai yang i kibreu Kulis bun baro ya ke jing kesan ke jong pi ya ke channel ke jong ni snake lupa